Good morning ïa phi baroh. Hapdeng kong eh nga ai khublei Happy Easter ïa phi baroh khoit. Ka long ne kam long ne ka sngi kaba kyrpang mynta ka sngi. Kum ki khun hap khynnah ba ju wan jingïaseng man ka sngi khynnah. Ka long ka sngi ba kyrpang ne em mynta ka sngi. Tang mynta ka sngi ïoh ban wan kumne dang step ka por 6 baje. Te ngi kum ka jingïaseng khynnah ngi long kiba don bok tam kein. Kum ka jingïaseng khynnah ngi ïoh ban rkhie nyngkong eh ma ngi ki khynnah ngin ïoh ban shakri ïa kane ka Easter Sunrise Service. Kata ka jingmihpat jong U Trai Jisu Nongpynim jong ngi. Te ngi dei ban long ki khun hep khynnah kiba don bok. Bad kumjuh ruh ngi long kiba kmen kein ba ngin ïoh ban shakri nyngkong eh ma ngi ïa kum ka jingïaseng khynnah ïa ka jingmihpat jong Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Te haba nyngkong eh nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka jingïaseng lang ka jong ngi. Kum ka jingïaseng khynnah nga pdiang sngewbha ïa phi tymmen basan, kumjuh ki rangbah kiba don lang bad ngi, kumjuh ruh ïa phi ki longkmie ki longkpa, kumjuh ïa phi ki khun samla, khamtam eh ïa phi ki khun hep khynnah kiba rit. Bad kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa phi ki khun hep khynnah kiba peit lyngba ka YouTube channel jong ka Balang sha kane ka jingïaseng lang ka jong ngi. Nga ai khublei ïa phi ruh kaba nyngkong ka Easter service kaba kmen, ka Easter Sunrise Service kaba kmen ïa phi baroh. Te ha kane ka por ngin ïoh ban sdang noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ha U Blei. Te ngin ïa pyndem lang ha U Blei ka jingduwai. A Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat ngi wan ban dem sla kjat kiba khuid ba kyntang ki jong me, Trai Jisu Kynrad. Ngam lah, Trai Jisu Kynrad, khlem ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa me lyngba ka jingdon ryngkat ka jong me mynhynnin ka miet baroh shi miet, Trai Jisu Kynrad. Hooid, ngam lah don ryngkat ruh kumjuh, Trai Jisu, ïa kine ki sngi ki por ba la leit, Trai Jisu Kynrad. Hooid, tang kine ki sngi, mynta kine shi sngi, Trai Jisu, ngin lah ïoh ban rkhie ïa kata ka Good Friday, Trai Jisu, ka jingshah ïap ka jong me halor ka diengphna na bynta ki pop ki jong ngi, ki nongpop kiba la jot kiba la rem, Trai Jisu Kynrad. Hooid, Trai Jisu Kynrad, ha kane ka por ruh ngi wan, Trai Jisu, ban ïoh ban rkhie beit ïa kane ka Easter Sunrise Service, kata ka jingmihpat ka jong me, Trai Jisu Kynrad. Nga pdiang, nga ai ka jingnguh bad ka burom sha me lyngba ka dei ka jingmihpat ka jong me ban pynim ïa ngi ki nongpop kiba la jot kiba rem, Trai Jisu Kynrad. Hooid, Trai Jisu, ngi long ki briew kiba tlot kiba duna, Trai Jisu, shisha, Trai Jisu, ka jinglong briew ngi long ki briew kiba tlot, hynrei ma me hi men ka jingmihpat ka jong me, Trai Jisu, ka pynim ïa ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh, Trai Jisu, nga da duwai ruh, Trai Jisu, kane ka por ba men don ryngkat ruh ki nongshim bynta ha kane ka sngi ka step, iwei pa iwei, Trai Jisu, ba kawei pa kawei ka bynta ba ngin pyndep kan da long da ka bor ka jingïalam ka bor Mynsiem Bakhuid jong me, Trai Jisu Kynrad. Don ryngkat ma me ïa ngi kine ki sngi ki por kiba dang sah, bad kumjuh kane ka jingshakri mynta ka sngi baroh shi sngi. Map ki pop ki lait ki lait ba shem la sngi, mynta sha bymjukut ruh lada. Amen. Te shuwa ba ngin ïoh ban shim bynta lang ka jingrwai kaba phra. Ka jingrwai kaba phra. Te hadien kata ngan sa kyrpad ïa Bible Station hapoh ka jingïalam i Miss Indalam Pyrtuh bad Miss Sylvie Gracia. Bad kumjuh ruh i nongduwai na i Miss Ibashimti Nongtdu. Te ngin ïoh ban shim bynta lang ka jingrwai kaba phra. Ngi wan ïaseng da jingsngewkmen ban ïaroh ïa u Nongpynim. Da jingïeit bad ka jingsuk jai, ha khmih ngi ïai rwai. Kumto ka jingrwai kaba phra, lem bad saw tylli ki dkhot, lem bad ka chorus. Ngi wan ïaseng da jingsngewkmen ban khih jumai bajur, naba u angel U Trai u la wan, bad haba u la wan u la pyntylli noh ïa uta u mawkhang, bad u la shong halor jong u. Lukas lynnong ba 24, dkhot ba 3. Haba ki la ïabsut hapoh te, kim shym shem ïa ka met jong U Jisu uba U Trai. Markos lynnong ba 16, dkhot ba 6. U te u la ong ha ki, wat sheptieng, phi wad ïa U Jisu uba na Nasaret, ïa uba la sahnarphna. U la mih pat, um don hangne, ha khmih, ka jaka kaba ki la ïabud ïa u. Lukas lynnong 24, dkhot ba 46. U la ong ruh ha ki, kumne la thoh, me la dei ïa U Khrist ban shah bad ban mih pat de na ki nongïap ha kaba lai ka sngi. Ïoannis lynnong ba 11, dkhot ba 25. U la ong ruh ha ka, nga long kata ka jingmihpat bad kata ka jingim. Uta uba ngeit ha nga, la u la ïap, un ïoh im. To ngin ïa duwai. Kpa jong ngi, A Trai, sa shisien, A Trai, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka step, A Trai. Kum ka jingïaseng khynnah, A Trai, ban rakhe, A Trai, ïa ka Easter Sunrise Service, A Trai. Ngi wan, A Trai, ha khmat jong me, A Trai, ban ainguh ïa me, A Trai, kaei kaei ba me la kyrkhu ïa ngi, A Trai, ba me la don ryngkat lang bad ngi, A Trai, kine ki sngi bad ki taïew kiba la dep, A Trai. Mynta dei ka sngi jong ka jingjop thiaw, A Trai, jong u Khun jong me, A Trai, uba la aiti la ka jingim na bynta jong ngi, A Trai. Ngi duwai ruh, A Trai, ba me dang don ryngkat lang bad ngi, A Trai, kane ka sngi kaba nang ïaid shakhmat, A Trai. Nga duwai na me, A Trai, ba men don ryngkat lang bad ngi, A Trai, ba ngin ïoh ban pyndep ïa ki program kiba la buh bynta baroh, A Trai. Ai ba ka sngi kan ïaid bha, A Trai, kum ka Easter, A Trai. Ai ba kum ki khynnah kiba la pule, A Trai, ba ka Khun jong me, A Trai, Jisu Khrist, u long u jingpynim jong ngi, A Trai. Ba nga pan tang kine na me, A Trai, ha ka kyrteng Jisu Khrist, mynta bad ka la rta ruh. Amen. To nga ai khublei ïa ki hep khynnah kiba pynpule na ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh i nang duwai. Te nga ai khublei ruh khamtam ïa ki leader kiba la pynbit pynbiang bynta ban pynïarap ïa kine ki hep khynnah ban pule ïa kane ka Bible recitation. Te ha kane ka por pat ngin poi noh shawei pat bynta, kata ban ïohsngew ka jingpynbna na i General Secretary. Bad hadien kata, hadien ka jingpynbna nga sa kyrpad ïa ki dkhot jong ki usher ba ki sngewbha ban wallam jingainguh shane shakhmat. Bad kumjuh hadien ba la wallam nga kyrpad ïa i Mister K. Lalruniang ba i sngewbha ban pynkyntang ki jingainguh. To kine kiba ngan khot kyrteng ha kane ka por kin sngewbha ban ap da lawai ka jingïaseng, kin shim ïa kine ki program. I Daniel Sawkmie, i Miss Pyntngenlang Shanglong, i Miss Riba Shisha Thabah, i Miss Evangeline Lyngdoh Mawnai, i Miss Paris Mukhem, i Miss Emerlyn Mylliemngap, i Lazarus Sat, i Jenilia Syiemliong bad i Bari Kordor Kharbani. Kine kin sngewbha ban ap da lawai ka jingïaseng, kin shim ïa kine ki program. Te kum ban shu pynkynmaw, ngi buh ïa kata ka donation box hata ïa khmat, te nga kyrpad ki khynnah baroh ba ngin ym ïa bakla ïa ka jingainguh bad ka donation box. Kato ka donation box ba ngi buh hangtei ka dei na ka bynta ba ngin rakhe ïa ka Children's Week lane Children's Sunday ha u bnai October. To kane pat ka long ka program na ka bynta la shem taïew. Kata 11 tarik u bnai ba saw 2021. Ngin ïoh nongïalam na i chairperson, i nongïalam jingrwai na i Mebanriki Wahlang, i organist na i Philbon Nongsiej, i nongpule sdang na i Ibanala Wahlang, i nongduwai na i Dajiet Warjri, bad i nongkren na i Mister B Waniang. Te kane ruh ka long ka jingpynkynmaw ba ka jingïaseng khynnah ka la pynhiar ïa ka por long jingïaseng. Kata naduh la shem taïew ngin ym long shuh ha ka por 8 baje, hynrei ngin long noh ha ka por 7 baje. Ngin kynmaw ïa kata ba ka por kam dei shuh 8 baje, hynrei ka la dei 7 baje. Te ki nongpynbeit syntiew ha une u quarter ki dei i Miss Afidolin Lyngdoh Nonglait kum i leader, i Miss Laibiang Rynjah, i Miss Naphiwan Bet Wahlang, bad i Miss Jacqueline Lyngdoh Nongpiur. Nangta kiba dei ha ka registration, i long i Miss Marvelous Donman, i Miss Badakmen Rynjah, i Mister Mankupar Kharbuki, Mr. Armiki Wahlang bad i Mr. Wankhraw Kupar Wahlang. Kine ki long ki jingpynbna, khublei shibun. To ngin ïa pyndem jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, dang step jong ka sngi kaba khraw kaba kyntang jong me, ngi ïoh ïa kane ka Easter ko Trai baieit. Ngi dap la ka jingsngewkmen kaba ym lah ban ong bad batai ko Trai. Ki mynsiem jong ngi ki shlei namar ba U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u la jop ïa ka jingdum kaba long ka jingtep bad u la long u soh nyngkong ko Trai baieit ha shityllup jong ka pyrthei. Trai baieit, kum ka jingïaseng khynnah ngi wan ha kane ka por ban shakri, ban pyndem burom ïa u. Trai baieit, to isynei ban kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei ko Trai baieit, ba ha kata ka sngi kaba khatduh ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh ban mihpat sa shisien, ban don ha syndah ha ka kti kamon ka jong me. Trai baieit, namar kata nga duwai ïa me, to isynei ban kyrkhu ïa ka jingïaseng khynnah ba kan nang ïaid na ka bor sha ka bor da ka jingisynei bad ka jingdon ryngkat ka jong me. Hooid Trai baieit, ha kane ka por ngi wan ban ai ïa ki jingai kiba rit sha ka kam ka jong me. To kyrkhu ko Trai baieit ïa kawei pa kawei ka kti kaba la noh sha ka kam ka jong me. Ai ko Trai baieit ba ka jingïaseng khynnah kan pyndonkam ïa ka shano shano, ai ba kan long na ka bynta ka burom ka jong me. Kyrkhu ruh Trai baieit ha kane ka por, na ka bynta i Tymmensan ban sa ai ïa ka jingkren ha kane ka por. To kyrkhu ko Trai baieit ïa ka khubor ka ktien kaba im ka jong me, ai ba kan ïoh jaka ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ko Trai baieit ïa i, hooid ka jingpynkhreh ka long ka jong i, hynrei ka jingpynjanai baroh ka long na ka bynta ka burom ka jong me. Pdiang ko Trai jingduwai, da map ïa ka mynsiem, ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. To, nga ai khublei General Secretary ba la ai ïa ka jingpynbna. Kumjuh ruh ïa Master Kilor Niang ba la pynkyntang ïa ka jingnguh ha U Blei. Kumjuh ruh nga ai khublei ruh kumjuh na ka bynta ki para khynnah kiba shim ïa ka registration naduh na mynne dang step san shiteng, ka por san shiteng, ngin ïoh ban shim kyrteng ïa ngi kiba wan jingïaseng. Ba kumjuh ruh na ka bynta kitu ki dkhot jong ka Singing Inspiration Team kiba la ïalam ïa kane ka Singing Inspiration naduh mynne mynstep. Te nga ai khublei ïa phi ruh kumjuh. Te ha kane ka por pat ngin ïoh noh ïa ka choreography hapoh ka jingïalam jong i Miss Bapalei Kharnaior. Te nga kyrpad ba ki sngewbha ban shim ïa ka bynta. Let love explode and bring the dead to life. A love so bold to see a revolution somehow. Let love explode and bring the dead to life. A love so bold to bring a revolution somehow. Now I'm lost in your freedom. the fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Our God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring, he's roaring like a lion. He's roaring, he's roaring, he's roaring like a lion. Roaring like a lion. Te ne ka por ngi la ïohi ïa ka choreography. Te ka long kaba don jingmut haduh katta katta. Namar katkum katu ka choreography ka pyni ïa ngi ba ka jingïap kam lah ban bat ïa u, hynrei u la mih pat ha ka sngi ba lai. Te nga ai khublei ïa phi ki hep khynnah kiba la ai ïa tu ka bynta, bad kumjuh khamtam eh i leader i Miss Bapalei Kharnaior ba la pynmit pynbiang ïa tu ka choreography. Ha kane ka por pat ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta, kata ban ïohsngew ïa ka short message na i Tymmen Basan jong ngi, Tymmen Basan E S Lyngdoh. Te ha kane ka por nga pdiang sngewbha ïa phi Tymmen Basan sha kane ka jingïaseng Easter Sunrise Service jong ngi kum jingïaseng khynnah, nga pdiang sngewbha ïa phi. Bad khamtam eh ngi ngeit skhem ba ka khubor ba pynsam hapdeng ka jong ngi ki khun hep khynnah kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong ngi, khamtam ha kane ka jingïaseng Easter Sunrise. Te nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng ka jong ngi, bad nga ngeit skhem ba ka khubor ba pynsam hapdeng jong phi, jong ngi kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ngi ki khun hep khynnah. Te kum ka jingpynkhreh ngin shim bynta lang ka jingrwai kaba 40. Ka jingrwai kaba 40. Ka ktien ka jong me long ka sharak, A Trai, jingshai ha ka lynti ka jong nga. Kum khlur ba tyngshaiñ ha ka por mynmiet, ka ïalam ïa mynsiem jong nga. Ka jingrwai kaba 40, baroh lai tylli ki dkhot lem bad ka chorus. Ka ktien jong me long ka sharak, A Trai, jingshai ha ka lynti jong nga. Te kane ka por nga sngewbha ban ai khublei ïa phi baroh kiba don ha kane ka ïing kaba khuid ba kyntang ka jong U Blei. Nga ai khublei Easter Sunday ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Nongpynim. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haba ïoh kum kane ka lad ban ïadon bynta lang bad phi. Ngam poi pyrkhat ba kane la pynshlei ïa ka ïing mane. Naduh ba dang rung mynne nga dap da ka mynsiem kaba sngewkmen haduh katta katta ba kane phi lah ban ïadon ha ka ïing U Blei dang step phyrngap. Kum la ong i nongïalam, barabor sha long jingïaseng 8 baje bad mynta ka sngi ba naduh san shiteng phi la don ha ka ïing ka jong U Blei. Te nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka program committee ba la ai bynta lem ïa nga ban ïadon ha kane ka por ban ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, ka Easter Sunday. Nga ai khublei ïa ki nongïalam ka jong ka, naduh i nongïalam, secretary bad ki nongkitkam baroh jong ka jingïaseng khynnah. Te kane ka por ruh nga ai khublei khamtam ïa ki rangbah ka jong ngi, naduh i pastor ba la don ryngkat ha kane ka por, ki nongsharai kiba long tymmen basan ki la don lang ha kane ka por. Nangta ki rangbah balang ngi ki la bun bha ki la don ha kane ka por ha kane ka jingïaseng. Nangta ma phi ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad khamtam kine ki hep kiba rit, ka long ka sngi kaba kyrpang ïa phi iwei pa iwei baroh. Te kane ruh ka dei ka sien kaba nyngkong nga ïoh ban kren ïa kane ka sngi kaba kyrpang ïa kaba kum jingïaseng khynnah ka la pynbeit. Hooid, mynshem snem ngim shym ïa ïoh ïa kane ka jingïaseng kumba long mynta. Nga tip bun na ngi kaei kaba la pynjia ka dei ka long na ka daw kato ka jingpang COVID-19 kiba ong. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat pat ïa ngi ha kane ka por ba ngi lah ban ïa wan ha ka ïing ka jong u ïa ka ban ïoh ban shakri ban pyndon burom ïa u. Ngin duwai ha U Blei ba U Blei un ker un dai ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, khamtam ban lait na kane ka jingpang kaba la saphriang ha ka ri kaba ïeit jong ngi, ka ri India bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. Te shuwa ban ïa poi sha bynta ka ïa khubor hangne step, to ngin ïa phai sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, kumne Trai ba ïeit, ngi wan ban ainguh ïa me ha kane ka por kaba kordor, ka por kaba kyntang, ïa ba ngi ïoh, A Trai ba ïeit, dang step ban kiew ka ïing kaba khuid ka jong me, ïa ban ïoh ban shakri ban pyndon burom ïa me, A Trai ba ïeit. Khamtam kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong ngi kiba ngeit baroh, A Trai ba ïeit. Da ka jingjop thiaw jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, na ka pop, na ka jingïap bad na ka bor jong ka diengphna, me la pynim pat ïa ngi, A Trai ba ïeit. Kyrkhu, Trai ba ïeit, ïa ngi ha kane ka por ha kaba ngin ïoh ban sngap ïa ka ktien ka jong me, A Trai ba ïeit. Bad kyrkhu mynta ka sngi baroh shi sngi ha ka jingshakri ka jong ngi. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un ïai shlei ha ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu, Trai ba ïeit, ïa ki nongkitkam baroh, ki nongpynïaid jong ka jingïaseng khynnah, A Trai ba ïeit, ba kin nang pynsaphriang ïa ka khubor ka jong me. Pdiang, Trai ba ïeit, jingkhot kyrpad. Naba ka kyrteng Trai jong ngi Jisu Khrist ngi pan. Amen. Te kum la ong, ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa ngi kum kiba ngeit ïa ban ïoh ban shakri ban pyndon burom ïa U Blei. Ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ka long hi kumto kumba phi la sngew naduh kaba sdang. Naduh kaba sdang, naduh kato Bible recitation na kito ki khun hep ki barit kiba la pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Kumto ka jingïalehkai, choreography jong kine ki khun hep ki barit, kito ki long ki khubor jong mynta ka step ba ngin ïa ïoh ban ïa syllok. La ong ba kane ka Easter Sunday ka dei ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka jingjop bad ka jingïap ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, ha kaba u la mihpat na kiba ïap. La ong ba la pyndep ïa ka jingïathuhlypa u prophet Isaïah. Kane ngi lah ban shem na u Isaïah ka lynnong kaba 53 ter ter. La ong ba kane ka sngi ka long ka sngi kaba kyrpang ïa ngi baroh kiba ngeit, bad ka long ruh ka nongrim kaba skhem jong ka jingngeit jong ngi. U Jisu u la pyndep ïa ka jingïathuhlypa da ka jingïap bad ka jingmihpat. U ai ha ngi ïa kata ka jingim bymjukut. Haba ngi rakhe ïa kane ka sngi, ka long ba ngin pynthymmai ïa kata ka jingkyrmen ba wat hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingpynshoi lane ki jingtynjuh jong ka jingim. Hynrei ngi don ïa U Jisu Khrist uba ïai im, uba kular ruh ïa ngi ban ai ka bor ban long ki nongjop. Ngi baroh ngi wan kumne dang step pyrngap namar ngi dap da ka jingkmen bad ban ïaroh ïa u namar ka jingmihpat bad ka jingjop jong u ïa ka jingïap bad ïa ka bor ka jingdum. Ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Te ngi don hangne ruh ïa ki nongïalam jong ki seng khynnah kiba haduh mynshuwa bad haduh mynta ngi i ki dang don ha kane ka jingïaseng. Kane ka long kaei kaei ka jingmyntoi na ka bynta jingim ka jong ngi. Te ka bynta kaba kwah ban pynshong nongrim ïa kane ka jingïasyllok kane ka por ka long na kato ka Gospel u Lukas, lynnong kaba 24, ngan pynpule tang kato ka dkhot kaba 5. Tang ka dkhot kaba 5. Ki kyntien ba ong kumne: Te katba ki la ïa sheptieng bad ba ki la ïa pyndem la ki khmat sha khyndew, ki la ong ha ki, balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Kata ka long ki kyntien kiba ngi kwah ban syllok kane ka por. La ong ba kine ki dkhot la ïathuh ïa ngi ïa ki lai ngut ki kynthei bad kiwei pat ki para kynthei ba long dang step phyrngap bad dang shai byrngut byrnget. Kita ki lai ngut ki kynthei ki leit ban wad ïa u Jisu. Kum ba la pule mynne, nga tharai phi tip lut. Kaba nyngkong dei mano mynta, kaei? Ka Mary ïa u? Mary Magdala, nangta kaba ar, ka Mary ka kmie u Jakob, bad ka Yona. La ong ba kine ki lai ngut ki kynthei ki la leit sha jingtep jong u Jisu bad ki la pynkhreh lypa kata ka jingtah kaba iwbih ba kin ïoh ban pynsleh ïa ka met ka jong u Jisu. Namar ba kim shym la ïoh ban pynsleh ha ka por ba la tep ïa u Jisu. La ong katba ki dang ïaid ha lynti, kine ki kynthei ki la don shibun ki jingmut ki jingpyrkhat ha ki. Namar ba ki dei tang ki kynthei, kin leh kumno ban weng ïa uto u mawkhang jong kata ka jingtep jong u Jisu. Namar ki long tang ki kynthei, kim lah ban leh ei ei ruh. Bad haba ki la poi hangta, bad kine ki kynthei ki la ïohi ïa ka jingphylla. Ïa ka jingphylla na kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban buh lai tylli ki jingphylla. Ka jingphylla kaba nyngkong ka long, ka jingphylla ba ki shem ka long ba uta u mawkhang u la tyllun noh bad ki la lah ban rung da kaba suk shapoh kata ka jingtep jong u Jisu. Kata ka long ka jingphylla kaba nyngkong ba ki la shem, kine ki lai ngut ki kynthei. Kaba ar pat ka long ba ka jingphylla ka long ba haba kine ki kynthei haba ki la rung shapoh kata ka jingtep u Jisu, ki la ïohi ba ïa u Jisu ba la buh hangta um shym don shuh hangta, um don shuh hangta. Ki sngew kyndit bad sngew lyngngoh namar ba u Jisu um shym don hangta. Ki la kyndit ba uta u mawkhang ruh la pynkynriah bad u Jisu ruh um don shuh hangta. Ka long kaba phylla haduh katta katta. Te wat lada ma ngi ruh haba ngi kynduh ne shem ïa kiei kiei kiba phylla, lah ban ong, shu kheiñ mynta lada ngi bna ba kano kano ka jingjia kaba sngewsih, lah ban ong ba don kiba ïap hangne hangtai. Nga kynmaw ïa lade ha ka por ba dang khynnah samla, ka don kawei ka jingjia kaba shyrkhei, kaba sngewsih, ba shatai shapoh jan Sanker, ha kato ka jaka kaba ngi shait leit ban leit tep briew. Ha kata ka snem ha por ba ngi dang khynnah samla, la don uwei u briew ba ïap shato. Dang shu bna kumta baroh ngi ïa mareh, ngi la peit ïa kata ka jingphylla mo, ïa kata ka jingphylla. Ngim tip ka thait, ngim tip ei, hynrei ngi mareh beit ban leit wad, ban lane ban peit ïa kata shano ngi don. Te ha kata ka por ruh, ha kane ka jingjia ba la jia ïa u Jisu, la ong ba la don u Petros ba la ïohsngew ïa u khubor ba u Jisu um don shuh hangta, u la leh kumno une? U la leit mareh mo, u la ïeng joit bad u la phet sha kata ka jingtep. Bad haba u la dem ban jngoh, u ïohi ïa kita ki jaiñ linen bani ba la buh kyrpang, bad u la leit noh sha la ïing da kaba sngew lyngngoh shaphang kata kaba la jia. Petros u la lyngngoh ïa kata. U la mareh ban wad ïa kata ka jingshisha, ïa kaei kaba kine ki kynthei ki la lap, ba u Jisu um don shuh hangta. Ngin peit ka jingphylla kaba lai pat ka long ba katba kine ki kynthei ki dang sngew lyngngoh, ki dang sngew artatien bad ki jingpyrkhat kiba bun, la ong ba la don arngut ki riew rangbah kiba phong ha ki jaiñ ba lieh bad phyrnai, bad ba ki la ong ha kine ki kynthei, balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Kata ka long ka khubor ïa kine ki kynthei haba ki don hangta. Balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Bad ki la ïathuh ruh ha ki ba u Jisu ba la ïap u la mih pat, um don shuh hangne. La ong ba kine ki kynthei, haba ki la ïohsngew bad tip ïa kaei kaba la jia, te ki la mih nangta khlem ka jingartatien ruh, ryngkat bad ka jingkmen kaba khraw, bad kiba dang thrang ruh ban leit ïathuh ïa kane ka khubor sha kiwei pat ki briew. Kata ka long ka khubor ba kine ki kynthei, hadien ba ki la shem ïa u Jisu bym don shuh, ba la mih pat, ki kwah ban pynphriang ïa kane ka khubor sha kiwei pat ki para briew ïa kane ka khubor kaba bha. Te kine ki kynthei ki dei kiba nyngkong eh ban ïohi ba u Jisu u la mih pat bad uba dang im. Kata ka long ka jingngeit kaba skhem kaba ki don ha kita ki kynthei. Lada ngi pule na kato ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 11 ter ter. Ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, hangto ngi lah ban shem ba bad ki la ïakut ruh jingmut ban leit rah ïa kane ka khubor kaba phylla ïa kaei kaba ki la ïashem. Ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 20. Lada ngi pule nato ki dkhot ba 11 ter ter. Hangne la ïathuh ba u Jisu u mihpat ha ka Meri ka nong Magdala. Bad ban leit rah ïa kane ka khubor ruh kaba phylla ban ïathuh ïa kata ka khubor ka jong U Blei sha kita ki 11 ngut ki synran jong u Jisu. Ki kwah ban rah ïa kane ka khubor kyrpang sha kita ki 11 ngut ki synran kiba la sngewduh jingkyrmen, kiba la sheptieng, ba la sngewsih bad sngewtmang, bad ruh sha kiwei pat ki briew. Kata ka long ka jingthmu jong kine ki kynthei ban pynsaphriang ïa kata ka khubor kaba bha. La ong ba kine ki kynthei ki la mih da ka jingngeit nangta ban ïathuh ïa kaei kaba u angel u la ong ha ki, ba u Jisu u la mihpat ban rah ïa kata ka khubor U Blei sha kita kiba ngeit bad sha kata ban pynim ïa ka jingim ka jong ngi sha ki bymjukut. Kata ka khubor kaba ma ki ki don ka long ban rah ïa kata ka khubor sha kita kiba ngeit, ba ki lah ban ngeit ba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u la jop ïa kata ka pop, ka jingïap bad ka bor jong ka diengphna. Te ngi ruh kum ki khun jong U Blei, kum kita kiba ngeit, ba ngi la wan ban ïaseng lang kumne ha kane ka por ba dang step. Wat la ngi dei ban khie na la ki jingthiah dang step, hynrei ban ïoh ban pyndon burom ïa u, ngi ainguh ïa U Blei ba u la pynlah ïa ngi ban wan, ban mane, ban shakri ïa u ha kane ka por kaba mynta. Ka jingkylli kaba mih pat ka long, hato ngi ruh ngi long kum kine ki kynthei? Kata ka long ka jingkylli ïa ngi ha kane ka por, naduh ki hep ki barit haduh ngi ki basan ruh. Hato ngi ruh ngi long kum kine ki kynthei? Hato ngi ruh ngi ju phla mo sha kiwei da la ki shyntur jong ngi? Ka ktien U Blei ka ong na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 9, ka dkhot, ka shithi sha ki nong Rom, lynnong kaba 10, ka dkhot ba 9 ka ong, ba lada men phla shynna da la ka shyntur ïa U Jisu ba u long U Trai, bad men ngeit ha la ka dohnud ba U Blei u la pynmihpat ïa u na ki baïap. Balei ngi ngeit ïa U Trai Jisu? Namar ba u long u nongpynim jong ngi iwei pa iwei baroh. Ka ktien U Blei ka dawa na ngi ba ma ngi ruh ngin ym kut tang ba ngin tip ha lade ba ngin phla ïa u, hynrei ba ngin leh ruh kita ki jingleh kumba leh kine ki riew kynthei ban ïalap ïa kata ka gospel sha ka pyrthei ba U Trai Jisu u long u nongpynim uba la jop bad ba la mihpat na ki baïap. Bad U Trai Jisu u ïai im bad ngi shaduh ki bymjukut. Bad da kular ruh ha ngi ba un ai ha ngi kata ka jingim bymjukut. Bad ngin shem ruh na ka gospel Ïoannis, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25, 26, lada ngi pule kine ki kyntien ngi lah ban shem ba U Jisu u la ong ha ka, nga long kata ka jingmihpat bad kata ka jingim. Uta uba ngeit ha nga, la u la ïap un ïoh im. Bad u briew baroh uba im bad uba ngeit ha nga, un ym ïap noh lano lano ruh. Bad ba ngin ïoh kata ka jingim kaba skhem Haba ngi shaniah bad ngi ngeit ba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u long u nongpynim ïa ngi iwei pa iwei baroh. Te kum ki angel ki la kylli ïa kine ki kynthei, balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Kane ka dei ka jingkylli ïa ngi ruh, lada ngi wad ïa U Jisu hapdeng kiba ïap, ngin ym shem ïa u lada ngim pdiang bad phla ïa u. Hynrei lada ngi wad ïa u hapdeng kiba im, ngi pdiang ïa u bad phla ba U Jisu u im bad u ïai im shaduh bymjukut. Ngin shem ïa u bad un pyllait im ruh ïa ngi na ka jingïap. Te kum kiba ngeit, ngi dei ban aiti thymmai ïa lade ha U Jisu Khrist. Khamtam kumne ka por kaba ngi rakhe ïa ka jingjop ka jong u na kiba ïap, ngi dei ban aiti thymmai ïa lade ha u, khnang ba U Jisu un ïeit ïa ngi, ba ngin ïoh kata ka jingkyrmen na bynta ka jingmihpat U Jisu Khrist. Kynmaw ba U Jisu u long ba ïeit, khamtam ïa phi kum ki khun hep ki barit. U Jisu u ïeit ïa phi. Lada ngi pule na Gospel Markos, ka lynnong kaba 10, 13 haduh 16 ter ter, ngi ïohi hangto ba U Trai Jisu u ïeit kyrpang ïa phi ki khun hep ki barit. Ngi kynmaw, haba ki synran ki la ïohi ïa phi ki khun hep ki barit, ngi kynmaw ba ki kmie ki kpa ki la wanrah ïa ki khun ki jong ki sha U Jisu. Ki synran kim shah ïa ki ban wan sha U Jisu. Hynrei kane ka pynsngewsih ïa U Jisu haba u la peit. Bad U Jisu u la ong ïa ki synran, to shah ïa ki khynnah ba kin wan ha nga, naba jong ki long ka hima ka jong u. Kata ka long ka khubor kaba U Jisu u ïeit eh ïa phi ki hep ki barit. Haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Blei, ngi don kata ka jingkyrmen kaba skhem ha ka jingim ka jong ngi, ba U Blei um ju ïehnoh ïa ngi iwei pa iwei baroh. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin kut jingmut kaba thymmai, ba ngin long ki nongphla ban rah ïa ka khubor babha shaphang ka jingmihpat bad kaba long ka jingkyrmen jong ngi kiba ngeit ha u, bad ka long ruh ka nongrim jong ka jingngeit Khristan ba ngin shem. Lada ngi pule ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot ba 17 ka ong, te lada ïa U Khrist ym shym la pynmihpat, ka jingngeit jong phi ka long kaba thala, phi dang sah ha ki pop ki jong phi. Lada ngi kum kiba ngeit ngim pdiang ïa kane ka sngi ka jingmihpat jong U Jisu, ka long kaba lehnohei. Hynrei kum kiba ngeit, ai ba ngin pdiang ïa kane ka sngi, ka long ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. Ka long ka khubor kaba bha haba ngi shakri ïa U Blei naduh ka dohnud ka mynsiem. Bad u kular ruh ba un sa pynmihpat ïa ngi ha ki sngi kiba khatduh, ha ki sngi kiba khatduh. Ba nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16 ka ong, naba U Trai hi un wan ban hiar na bneng bad ka jingdisa, da ka ktien sawa u angel rangbah, bad da ka turoi U Blei, bad kita kiba la ïap ha U Khrist kin ïa mih pat shuwa. Kata ka long khubor kaba bha ïa ngi kum kiba ngeit. La ong da ka jingmihpat jong U Jisu ka ai ka jingkmen ïa ngi kumba U Trai Jisu u la jop ïa ka jingïap, ïa ki bor jong ka pop bad Soitan, da ka bor U Blei ha ka sngi kaba lai, da ka jingmihpat jong u. Kumta kum ki bangeit ngin mad ïa ka jingjop ha ka jingim ba man ka sngi da ka jingmihpat U Trai Jisu. Te ngi kum ki bangeit baroh, ai ba ngin mih noh na ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong u, ngin long kita kiba skhem ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ym don kata ka jingsngew artatien ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ba ngin ïai phla ïa u ba u long U Trai jong ngi, U Jisu Khrist, ba im bad uba don ruh ha bneng na ka bynta ban pynim ïa ngi kum ki khun ki jong u. Te phi kum ki khun ki heprit bad ïa ngi baroh ha kane ka por, haba ngi shakri ïa u, U Blei un ïai kyrkhu ïa ngi ha ki sngi ki por baroh. Khamtam phi ki hep ki barit, haba phi ïoh ban wan sha ka ïing ka jong U Blei, U Blei um ju ïehnoh ïa phi. Ka jingïaseng khynnah ka long ruh kawei ka per sara kaba donkam na ka bynta ka balang. Namar phi long ka lawei na ka bynta ban kit ban bah ïa ka kam ka jong u. Ngi i naduh ki nongshim bynta, ki nongïalam jingrwai, phi la ïoh lypa kata ka jinghikai. Nga ngeit skhem ba phin nang lah ban shakri ïa u ha ki sngi ki por baroh. Ai ba ngin mih nangne na ka ïing ka jong U Blei, ngin mih da kata ka jingkmen, ngin rah ïa ka khubor kaba bha kumba long kine ki lai ngut ki kynthei ban pynsaphriang ïa ka khubor ka jong u ha kane ka sla pyrthei kaba ngi im. Namar ngi im ha kane ka pyrthei kaba dap da kiei kiei ki jingthala. Hynrei haba ngi ïoh kum kane ka sngi, ai ba ngin pynthymmai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei baroh ha kane ka por. Bad ngin ïoh ruh ïa ka jingshakri ïa u mynta ka sngi baroh ki sngi, ba ngin rakhe ïa ka jingmihpat ka jong u na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien Trai ba ïeit, ngi wan ban paw khet ka jingisynei ka jong me. Namar me long U Blei Trai Kynrad, U Blei uba im, U Blei uba don ka jingkular na bynta jong ngi ki nongpop, A Trai ba ïeit. Hooid Trai ba ïeit, me la jop ïa ka jingïap kum ha kane ka sngi kaba ngi ïoh ban rakhe, A Trai ba ïeit. Isynei don ryngkat ïa ngi iwei pa iwei, A Trai Kynrad. Ba ma ngi ruh, A Trai, ngin long shisha kita ki briew kiba phla ïa me, A Trai Kynrad, ban rah ïa ka khubor kaba bha, A Trai Kynrad. Namar me long Blei bym ju ïehnoh ïa ngi wat la dang ngi long kiba pop, Trai ba ïeit. Kyrkhu, Trai ba ïeit, ïa kane ka por ka jingshakri ka jong ngi. Kyrkhu ruh mynta ka sngi baroh shi sngi, ba kum ki bangeit ngin ïoh ban shakri laitluid ïa me, Trai ba ïeit. Sngew, Trai ba ïeit, ïa ka jingkhot kyrpad. Naba ka kyrteng Trai jong ngi Jisu Khrist ngi pan. Amen. To sa shisien pat nga ai khublei ïa phi tymmen basan ba katu ka khubor ba la sam pdeng jong ngi. Nga ngeit skhem na pdeng jong ngi ki khun hep khynnah ngi la sngap, ngi la shah shkor bha em ïa katu ka jingïathuh khynnah shaphang ka jingmihpat jong Jisu Khrist dei. Mihpat na bynta jong no Jisu Khrist? Kine hep khynnah, mihpat na bynta jong no? Na bynta jong ngi em, jong ngi ki nongpop, kiba la jot, kiba la rem kein. Te lyngba kane ka jingïathuh khynnah, lyngba i tymmen basan ka long ka nuksa na bynta ka jong ngi ki hep khynnah kiba rit. Namar ka jingmihpat ka jong Jisu Khrist ka dei ban pynim ïa ngi ki nongpop, kiba la jot, kiba la rem. Kum ki khun hep khynnah, hooid ngi don ryngkat hangne da ka jingsngewkmen bad ki kmie ki kpa kiba don ryngkat bad synran ki khun ki jong ki. Lyngba kane ka jingïathuhkhana ka long ka jingmihpat jong U Jisu Khrist kan pynthymmai ïa ngi kum ki khun hep khynnah. Ngi dei ban long barabor kiba smat ban wan ban kiew sha ka ïing bakhuid bakyntang ka jong U Blei. Khamtam eh ngin long kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa, ngin burom ïa kiba la heh, bad khamtam eh ba ngin ïeit ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga ai khublei ïa phi ruh kumjuh ha kane ka por, kumjuh ruh khamtam ïa ngi kiba la heh, ba san mynta kato ka khubor ba ngi la ïohsngew namar kane ka khubor long ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim namar U Jisu Khrist hi u la mihpat na bynta jong ngi ki nongpop kiba la jot kiba la rem, ban pynthymmai ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi. Te sa shisien pat nga ai khublei ïa phi tymmen basan ïa kato ka khubor kaba kordor haduh katta katta ba phi la sam ba pdeng jong ngi. Nga ngeit skhem ba kane ka khubor ka long ka khubor ka jingkyrmen ïa ngi nangne shakhmat. Ba kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi Easter baroh khoit ïa kane ka por. Te kane ka por ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ruh baroh khoit ki nongshim bynta naduh haba ïalam jong ka Sing Inspiration, nongïalam jingrwai, organist, naduh ki Bible recitation, ki nongduwai, nong jingpynbna, kumjuh choreography, khamtam eh khubor na ka ktien ka jong U Blei ba ngi la ïoh. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng bathiang tam Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Te kum ki khun hep khynnah, kum ka jingpynkynmaw, sa shisien pat ngan pynkynmaw ïa phi, la shim taïew ka jingïaseng kan ym long shuh ha ka por 8 baje, hynrei kan long noh ha ka por 7 baje. Te ngi sngewbha ban buh jingmut kum ki khun hep khynnah. Te mynta pat ngin ïa poi noh sha ka bynta ban pynwai noh kane ka jingshakri jong ngi ïa U Blei. Ngin ïoh ban shim bynta lang ka jingrwai kaba 40. Ka jingrwai kaba 40, hadien kata nga sa kyrpad ïa i pastor jong ngi, Reverend Lyndon Syiem, ba sngewbha ban ai ka jingkyrkhu pynwai. Ka jingrwai kaba 26. Ka jingrwai kaba 26. Ha jingtep u la thiah Jisu Nongpynim, ka sngi ba lai u ap U Trai jong nga. Jait na jingtep u la mih da ka jingjop bah ïa ki nongshun. Kum u nongjop u la mih na ka jingïap dom, bad u im bad riewkhuid ban synshar junom. U la mih, u la mih, haleluya, u la mih. Ka jingrwai kaba 26, baroh lai tylli ki dkhot lem bad ka chorus. Ha jingtep u la thiah Jisu Nongpynim, ka sngi ba lai u ap U Trai jong nga. Jait na jingtep u la mih da ka jingjop bah ïa ki nongshun. Kum u nongjop u la mih na jingïap dom, bad u im bad riewkhuid ban synshar junom. U la mih, u la mih, haleluya, u la mih. Sep ei jingtep ki ap Jisu Nongpynim. Sep ei ka jingshon shap U Trai jong Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai bad U Nongpynim u jong ngi, uba la mihpat na ka jingïap, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa kaba na bymjukut, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang bad kaba pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kin ïai long kin ïai sah ryngkat bad ngi, kiba shakri kiba mane ïa U Blei uba im bad uba shisha. Ki juh ki jingkyrkhu kin long bad ki riewngeit ruh kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.